ubor loong ba unong ajungmut bahajan jong presiden bansalong jong ka US Alec Briswit. Ula Kyllon Madan Katba udang Jingkren ha ka jingalang jong ka seng Republican ha ka Nongaibuit New York. Kane kalaja ha ka sengi ublay ka santerik unok pra hagala ka basis pa kat jong ka New York Young Republican Club ka badan syakatan jong ka Sipriani Wall Street ha ka balong ba ute unong ajungmut jong Donald Trump ubladan arpo news nem ka arta udang pen itu udan Scavino ubadai uhe sipai badang shen jong ka White House. Haba ulas sedang penjak buram yaki kentin jong kumbali ha ka durki bala penmi ha ka rensan ek. Urahim kasam ubadai unong penyak jong kate ke jingalang bat ubadai unong yarap barim jong unong yalam jong ka ribilat unai gel farij hadin kate ula pentikna yaki nong petkai ba ubri subit nilai syuk. Presiden belasyak jit jong ka US Donald Trump ula khot sengau bah syaka weipat ke jingalang ban ai ku blai kitbok kit ruang ya ubri subit hadin jong kate ke jingja ha kate ke sengi. Kumta utrom ulak kitbok ya Alec bu unklan no da ka baong ba utip syai ba Alec unshat unklan no tang ha ipor lengkot namar ulong ubri ubaklan bat ubala benkit ya kakya ke syon jong kari ha kipor barok.